Kajingkon no jengkajing aipor ka all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA yaka sarkar jala kabakala aipor shitayo bakan jubab halor ki mat jingdawa kentup yaka policy kabla sakut hakamit jong sarkar jala mentala palat arsnam tam kala penong yaki noelam jong kani ka seng ni ka sngi ka lai tarik unai lur araja arpusan ban shong jingalang kerke Haga jinga lang ka bakila syong haga jinga don lang ki EC member jong ka AKMTTA bat balawan banya don lang daki dekot jong ki wake association tourist ki badon na ki district baper ka rai ka bakila shim ka long baga ni ka seng kan ya chakmat no daga jinga ki kata ban khang no yaki kali ki bawan na sabar ban rung saki jaka jong kai perthai bat bakan kit no yaki nong jong kai perthai pat saki jaka baper Habakran sekilat pathai kubor ki noelam ka AKMTTA ki bakantop yo president uba Ricardinos Doleng unong aiktien uba Balajit Jerwa unoelam ka association nong ston uba Nicholas Marwen kilapen sngo banado ka khandre tare unai lor arja arpusan kin perking no yaki kali banasha barjala bandrung shaki jaka jungo kai ki badan hakani ka jella Kini ki noelam kila pensyai bah kani ki jing ki jongki kinom penthut ya ka kamai jongki nong penyat yeng basala ni ki hotel ki guest house namar ya ki nong jungok kai perthai kin sakit hi no maki shaki jaka ki baki deiban lej Kini ki noelam kila banru baka jing ki kan dei ki jing ki ka bajai jai ban ya pen ibor bat de halor kani ka nong rem bakila pen bana nadu kani ka sngi nang bakin la ban pensyai shakaleng ki jaka kenthop ru shabar ka jella Pelong itu jing song kelai mengor kumbangila Pentip juga sarkar bah sitiong in airport. Kajing airport ke sarkar kalong bangila pukut benen ke sengi. Di mentah sengi karai kalong ke nisong lang kinong ilam baper ni. Hapo kajing ilam jong ka all Khasi Meghalaya Tourist Association. Karai kalong bangin shembe ya ketu kalenti kalong bangin bu ya ke strike nadu kan trik mentau penai. Di banyak hap ketak strike kan dei betang tourist spot. Sekibai pat kicaka lali kini ban ong ba nagahti shalong mo. Kita kilenti kinlong ke bayat baik ya enti ndai nak kalian jungi ni kum kinang ilam jo ke kinang ilam jo ke nong nyak kali kamai ke beri nyotet nyak sim ya karai pe ba nin pelong be strike tang ki tourist spot klem da bu por tat adu ba sarkar kan dapat ini nin sampai pat da ke galenti penginyak dan cikmat kata ka jingrung ke jingmi kalong be pangi ong bang strike tang itu kali pada bar ke jela yaki try jela jungi ndai kum bang juong magpor ni pan ni dawai ka Terus spot badam syak sui kali kepada para jelak. Jadi ya kata ka jeng mi joki kita sebut terus spot pat kalong ban kalian ke jongi kinong ilam jong terus taksi asan per kalong bangin kuat ban kit kli nama kumbangan ong ni kemo at hundu trik ngan pensai kiat mau halor kata ka jeng kali joki kalong bah at hundu trik jong nai jun nilai kendu yu kondrat sangma nilai keren halor kata kum kinong ilam jong kinong nyak kali kamai nilai keren ha bai dei ba ong ba nin khangi kitur spot di ong nakalian jung ong kalong kumno la dangi pukut no tang khana para mo de ngingi ong nakalian jungi ong ngilong kebal kloi benle mta tu ong halo bangin ikran ya kata apa ong chip na star konot sama ong ba kit klik no pi ni kam dan nakalian jungi ngimdei ke sarkar kinong nya kali kamai ngimdei ke sarkar kade kam lam jok sarkar te ngingi pan yang ni kalong bagani khan ru tarik in kan sai bi hang ni ba kalong kum ka jing persyang ga berit lada kalong ni kamlong mo kamong ni ong ka strike tang bahoy ka de ka strike tang balong kalong kum ka jing persyang ga berit khan ru tarik seneng jong September in the klin da bu por ka ni ka strike bat lada long ga bala ngini pe ika ban jab long te lada ka sarkar khot banyak kren no ite nang yang jungin in long ki bakloi banyak kendu ka sarkar banyak kren lo ka dika mat jing da wa jungi nang kalian jungi di ngim don kamsu ban kredi ba pol namar kumba si perkhat bagi tamasa sobha kila janwan te ngim kwa banyakan isi fa ba pol ndo namar ki kumba pitip kita masa ba phero phe ki sawan ni ki prai banwan te ngim do kwa than ban tho than ni ka i ba ba pol ba kan namang ngi la thai banyakan ban nakalian jungi ru kum ki asan ba pher ki ban pokok jela jungi ngi don kam ban pi rakam maka tama kedin ka tu galakut kajikan ke ba jong ba pol kalong bait ba tangi tai kentin mar haki pot ma mencuai ong ba ngawan hang ni kum na ka mandit jong pai ba tingi ki tourist taxi ason ngi dei ki mandit jong pian dala da pismo ban ba ong ba pi ong ba kan keta dan kan kerto ini pila de kerto ngkong ngam kwa ban sai kambun rei nagalian jong kinong nya kali tourist taxi son kalong bai bangin nya sekman kalau kata strike kan do trik pat ngin peni saka bangiru idai ki idai bentah ke tourism banginyo ban
lum banyalam hi dangi ki terus bawan kai sekali ke jelar jongi kini kita res ke bawah nabar kini bawah nabar ro kini ya nimong raba nai wan shu shene mo nimong raba nai wan shu shene ni kham khang ni kham khang re kita res ro ni kham khang re kita res nai noi no ro ni ong pet ni khang pet tang kali ro kim nimong raba pindai ban wan shadu shelo re ni ong pide pila ban wan hadu shelo ne shanu ki spot tang ba pide ban sangen hapo hotel na hapo nang tu pat pide ban sim di kali lokal kata kadai ka jikwa jengi ma te halor ka tu ke jingkran jing ba pol ru kalong ba kala along nak ke jingkran kulum kat tu sen kat tu raw ngila song meeting mendai tang ba pol ru ndai ba serial ru ka ju hi ngila song meeting lai sau rong ngila song meeting lai sau rong bangila pensyai na du ning kong ba nyimdai bangi kwa ban kham ya ki kali ban ong bait ban entry sport Meghalaya ndai ni ong yang ni bangin kin poi hadu haselong ne hadu ki hotel si jongki nang tu pat kin ra betang ki kali ml ki Torres ml kata na du ningkong henry ka jingkran jong ba pol kalong ba kita ki meeting barok khoi nilai syong kat tu sien ro u kam review ki kam sngap ki kam kala sulong no tang hale te kam dan jing mentoi shu yang ni ro bang sia keren ba pol mar boleh upen thame artat yu upen thame ba pen baklai pa ba barwa upen bakla pa ba barok ada ka baong ba ni ong ban kham ni ong ban khang ya ki kali banabar ban wan chapo Meghalaya ni kham ong tang ni ong wan chapo Meghalaya tang ba sange no ngan phan bang sisian sange no po hotel na hotel in sa pick up bit mangi ki locals kan long kumbalong chapo sikim ni la bhan ni kata ni la ai kan ni ka RTA ro ka reciprocal transport agreement ni la pensai support bing la isyong meeting do but nakaliang jong u CM kon ra sangmar ula de ong ba kan lada kadan ka backlash naka po asami ro are you ready for it namar ngi la dep ong ba ngimde ngim shate ngim dalik tan resolution like no stang ha po hospital Apollo airport nang ta per railway station paltan ba para po kana para tang kita kilai tili jaka bungi selet ba mo te yang ngirungi kloy bersalek mta benginum lek syuk kiwi jika nilai behadu itu spot na itu hotel na itu jaka bungi dan nang tu pat ngin saya ya kin sahra no ki asam ngim dan jing ngim dan pa ye ki turus lagi ye ki turus hak tu kasngi na do ka khat teri ngin sepenbian hi mangi ki kaliro ladang hab dan kamban exchange ka kali lamar kane ka strike kane ka jing ki kamdai ka first time bengila ju ki kumne aki por balade pro ngila ju ki aki ya kane ka ban penke by kali nile kumju hi ye ki tores na kini ki passenger ki bawan ni pa hiar no nang tu ka kali asam bat ngikit no di kali ml syaki jaka badai berlait maki ni ai kumju hi lada ki wan da ka kali swift ni ai da ka swift lada pi wan da innova na da ka ike iru ni ai pi da ka innova hi te kamdan jing ki tores kane kamdan kanum dan jing ta ra ya tores ki tores ki bawan jingok kai ki bawan kai andai kane ka dai bait tang ki kali kane ka dai ka jing do nong kai lamar pet ba ka sarkar Meghalaya le kat boong ka asam ka ngait bait nang tapat ki company su ki bon badai no po asam na po bar bait kan kini ki bawan train ta po Meghalaya kan du nong ha lamar balik sisen bala implement bang kan ni ka RTA ban ya kan ni ka reciprocal transport agreement mo kini ki companies kini ki service bawan na po bar kan kini kin hab directly refer bait chapo hotel ne chapo jaka depo bait kan market kum ka RTA kidan bait deki depo re mangi kham ong hapo depo ne hapo ISPT ni ong tang hapo hotel mo ti kata kadai ka RTA mo ti ka sarkar pat kalong bakamdan kata ka political will na ka will ban penlan ban pentrain no ikani ka act namar baka ngila dap kat no sen syo license na so sen ma ngila adap ai ka ju ngila adap kran ka ju buat usiam ru ngila adap ni ti ma uru la adap ong ba pe ngila adap ni ba hang ni dan kita ki amendment ba fila ban change ki numbers of permit ru amar ba ka ketu ka dei no du 1997 kadam duna ka kali re menta tikila bon tingila ban penkiu no ka permit ru ka kam dan jing kata ngila ban kre ya kene jai la mental arsnem Milia keren berke government commission response. Henry ke ai ban ini ya kata wet blanket kuma keren bopor. Nilangia ti ya ke cingpeli jumpi kan jiayu. Pe nyingal ong yaki niap kumala keren meni we ni kinong yalam jungi. Bagane ke movement jungi kedai ke non violence movement. Mo sutu try baro kata. Ni de kerpat rit ya baro kita ki outsiders vehicles
or turis taxis. Ki belaju melin ben ferry. Ya ki turis sya gitu ki jaka prepare hagane ka ri ke internet jogari khasi jantia ke jongi. Namar kata ngi kerpat na ka penta ke jing mentoi. Jongi ki try muluk ki try snow. Na ka penta ka yok ke kot ke bit ke biang ke kamai ke kaji na ka penta ki khun ki kiti ki jongi. Namar barok menta pi ngi don kamai yu. Ka jing kamai menta ka ring slot lot. Namar balik ke government kam don kata ka policy tray kam ke joki. Ka ai ke penlong yang ni ban shim ya kene sinjam. Nyo i menta bagane ka tourism po mekalia kala nang kiu irat. Henry ka revenue nang ni nyo i baga shutu syaba. Kam syamla ne hang ni po ka jela ka jumi. Dei na kata ka daw. Ni penlong ya kene ke jinga ki ke bajai-jai. Ku mangila penbenah. But minum kenderaan din ya kena kijing penbenah kijungi ba nadu ka khan riu trik mentau benai kani ka joint action juga committee jungi jung ki tourist taxi borok jung ka jalan meklia ngin sa ngila shim ya kena kisin jam ba ngin kang ya borok ki turu ki tourist taxi ki bajuan na ki wi pat ki jela ngimong ya ki bakin ba ngin kang ban Malaysia selchan sheki wi ki cakaen Henry tang sheki tu ki response te la da jia ba kuma pikli mi yang aman tan ba kan jia yu la da kile miak tangi la kerpar de ki te kila ban kit ki kli ki nginom don cikit kli ai ba government kan shim ya ka cikit kli mo la da don jingjai Henry magi nginom kit don kan no cikit kli bat ngang ni scam ba kini ki turis taksi ki bajuan ban ferry le de ban ki de kini ki yakini turis keleng-keleng jong ka perthai hangne po jalan kale jungi ngakermen baginsa comply la ngakermen baginsa kongu ya kane ke cikir parit jong ka asosiasi Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.